Ya ke district level industrial exhibition ke Balai Pusan la Pynlong ha office u general manager jong ke district commerce and industrial center ke ba hajawai la pelih ne ke sngi ha palau jong ke ne ke office agini ki ar sngi ki la don hadu lai potuli ki stalls bala penyeng dagi self help groups ki nong sem kam la jong bat ki tanat tray kam jong ke sokal jela ki ba na West Janty Hills district ya ke ne ke program la pelih the additional commissioner iba W Kharbuli kum ukong san aba ai jingkren ha ke ne ke sngi ba Kharbuli ila penslur ya ki nong sengkam lajong bat kumju ya ki nong tray ki badon sap hakinu kino ki benta bakin shim ya ki nikalat bat wanra da katnat khnang bakila ban pen urlong bat kenjo syakathong hakikam jongki bat ru ban kamai ya ka yeng kesem kum bakalong kum ni benta ni ke exhibition jinsha ka ari ka rensan hamtam ye phi baro ya kita ki local artisans lani ki entrepreneurs mo ki bayo ya talat kalti bikin wan banten i ya ki tiar ya ki crafts ki jongki iba ki la thao ki lashna ka national